parlok sai sien pan ngapriang sobhai pi wei leng ba kane ke poetry ka bangi jupan mi na kapor sakapor ya ka poetry ka balatho dai ba jeje lengkhoi ngingai scam leng ba kini ki poetry balatho dai ba jeje lengkhoi ma phi ke nong pej pi yo sibun ya ke jing mantoi lada phin pen wandor lane phin pen ngam jelew ya ki kentin ki bangi pen mi ha kane ka channel ban ngi ai khublei ru ya phi baro ki baju pej bat baju kersan ya kane ka video ban ngai scam ki bom pat subscribe ru kin sa subscribe no khnang ban yo ya ki video ki bangin dang pen mi ka kerteng jong kane ka poetry kadai ku thei khasi ban ngai ba kane ka poetry kan pen sko tenat lane kan pen yo ya ki jing mut ki jing perkhat ki bayaj ranti om semla theu ba kane ka poetry kan pen susi yeno henrei kan pen sko tenat ya baro ki nong sngap bat ki nong pen ale menta sa sien pat ngin ya sngap ya ki poetry ki baltho dai ba jeje lengkhoi ti pen sha ya la ki skor ngin ya sngap sipang ya kini ki poetry ku thei khasi donut kepang umat ki jaw namar kari ngayai kan mau kuri tip riu kuri tip blai kuri be i ipai mai ku thei khasi ku thei nala la jaj la khong tu perkhat bha ku thei khasi be i jungi tu danyo ko rela kari ku thei khasi be i jungi tu perkhat bha namar kari horkit hordang in kiar menta wat ya poi kha bat bar jela ngapai donut ban yo i phi kat banang ya kipor kisngi song kha song man lanang senjor jinglong khasi phi di tador man kapor khenra trading license mi be ki thei khasi tam sneng dukan bahe ne dukan barit maki ak ki kam malik ku thei khasi be i jungi song kha song man perkhat sani wat kemen to ho nong wei sisngi namar yo jot lawei kari kumju i phi kirang khat arbor warju le ben ken thei sibor warju i ben para khasi nong wei sisngi uthap yaki ku kirang khasi jongi husiar wat le kam benemi pidai kinong yada kari wat ai spai rupa kan job i phi kurang khasi ko thei khasi tungin ich hok yala kari turi akor burom lajong bajaj benriu kan yeng rasong ku thei kurang wat mong yenga namar ngakren yak jing sisa lengba ini isur poetry jonga ngamla buri hapi ngapla